Hynñiewtrep Achik National Movement East Khasi Hills ha ryngkat ka Hynñiewtrep Achik National Movement South East Khasi Hills bad ka Sohra Circle hapoh ka jingïalam u Bah Bawan Nongsiej, Secretary, Bah Dan Murphy Nongbri, President, ki la hiar jurip ïa artylli ki weighbridge kiba don ha Majai hadien ka jingïoh jingujor na ki paidbah bad na ki exporter ïa ka jinglum pisa be-aiñ bad ka jingkit palat pud ki trok. Ki artylli ki weighbridge kiba ka HANM ki la hiar jurip ki kynthup kaba don ha Tharia Sohbar bad Umdut Lailad ha Majai, ha kaba ka seng ka la buh ruh da ki jingthoh ban dawa ba dei ban pyntreikam noh ïa ka hukum ba la pynmih da ka sorkar jylla ba dei ban shim beit 200 tyngka shi trok bad ban pyndait ïa ki kor CCTV. Haba kren sha ki nongthoh khubor, u Bah Bawan Nongsiej u la ong ba ka seng ka ïoh jingujor ba kine ki weighbridge kim shym la bud ïa ki hukum ba la pynmih da ka sorkar jylla, da kaba shim haduh 1701 ka trok, na kaba dei ban shim 200, bad na ka 12 ton ki don ki trok ba kit kumba 30 haduh 35 ton bad khlem da pyndonkam ïa ki kor CCTV. Kumta ka seng ka dawa ba ki dei ban pyntreikam beit ïa ka hukum jong ka sorkar, lym kumta ka seng kan wan biang sa shisien ban khang khyrdep noh shisyndon ïa ki weighbridge. Ha kane ka sngi ka seng ka la ïoh ban kren bad ki nongtrei jong kine ki weighbridge bad ki la kubur ba don ki trok kiba ïaid lait na ki weighbridge, hynrei ïa kum kito ki trok ki ju daiñ kuna 22,000 tyngka. Hills, ka dalam ka HANM South Khasi Hills, bad ka dalam ka HANM Sohra Circle. Te ka jingwan jong ngi ka long ba ngin wan buh ïa ka kot jingthoh ha khmat jong kine ki weighbridge. Ha ba dei bad ka jingkit palat pud ïa mal, kum ka order jong ka government, kum ka government order ka dei 200, hynrei kum jingtip ba ïoh lum ba ka dei haduh 700. Te ka liang ka seng ngi ka buh ka jingthoh jong phi ba ïa ka kot ba ngi report ban kwah ban ai sha phi ka kot. Te ïa kane ka kot, kane ka shithi memorandum, kane ka shithi ba la buh da ka seng ha khmat ka jong phi jong weighbridge hangne hapoh Tharai Sohbar Sirkep, halor ba ka jingïoh jingujor jong ka seng haba dei bad kane ka jingkit palat pud ïa motion. Ba katkum ka challan ba dei ban kit ïa motion ka long 200 tyngka. Hynrei katkum ka jingïoh ujor da liang ka seng ka long haduh ba 1700. Te kata ka buh ka jingkyndiat ba ka buh ka jingeh ïa ka seng ruh, ka jingkylli ka long ba shaei ka 500 ka leit, katkum ka order ka dei 200. Ne ka 500 sha ruh ka leit ïa tip. Te liang ka seng ruh kawei ka buh jingkylli ba hangne ka weighbridge ruh, i ba ki trok kin ju rung ka sha thaw. Ïa ki trok ïa thaw, ki trok kit motion bad ka jingkit ïa motion ka long palat pud. Katkum ka challan ba la ai ka dei 12 ton. Hynrei katkum ka jingïarap ka jong ngi ka long haduh ki kit haduh 30, 40 ton. Te kane ka buh ka jingeh bad khamtam ruh ka buh ïa ka jingduh nong ïa ka jylla ha baroh kawei. Haba dei bad ka revenue khamtam hangne lada phi shim katkum ka revenue ka long katkum ka order jong ka government order ka long 200 tyngka, hynrei katkum ka weighbridge ki shim haduh 1700. Te ka jingkylli ka long ba kata ka 500 shuh ka dei. Bad kawei jingkylli ka long ka jingduh nong ïa ka jylla ha baroh kawei. Ka long illegal collect haba dei bad ka revenue. Te teng i katkum ka Te ngan submit kine, submit na te. Na ka liang ka HANM East Khasi Hills, kat ka jong ka HANM South Khasi Hills bad ka Sohra Circle. Te ka jingpynlong ïa ngi ka long ba ka jingïoh jingujor na ki paidbah bad kumjuh ruh ka jingujor na ki exporter. Haba dei ka jingkit palat pud ïa motion na kane weighbridge. Bad kumjuh ruh ki miat kum ka order kaba la phah da ka, ba la ai order ka government. Haba dei pisa ban, ka jingshisha ban lum pisa dei 200 tyngka kum ka government order. Kane katkum ka jingïarap jong ngi ka long ba ngi lah ban shim haduh 1700. Te kata ka jingkylli ka long ba kata ka 500 shaei ka leit. Te kane katkum ka order kaba mih, katkum ka order ba dei ba ka jingkit palat pud na ka liang u district magistrate. Ha ka 10 tarik Jymmang, 2015 snem. Ka la ai ka order ba ym shah ba kit palat pud lait ka 2 ton. Hynrei ki jong ngi ka long ki kren haduh 30 40 ton. Te kata phi ka jingkit la tu ka long ka jingduh nong ruh ïa ka sih baroh kawei. Te kata na ka 2 ton sha ka dei katkum ka jingkit ka lei ka 2 ton. Hynrei ki kit 30 40 ton. Ba kumjuh ka jingkhong pisa ka long ruh na 100 tyngka ki shim haduh 1700. Te kata ka jingdong phi ïa ka revenue. Ba kane ka jingleh kane ka long illegal collective ke. Ka jingkhong pisa be-aiñ. Ka long ba katkum jingtip jong ngi ka long be-aiñ ka pisa bad kumjuh ka jingduh nong ïa ka sih baroh kawei. Phi i katkum ka sngi mynta ngi ba ka jylla ka dang hiar dang hiar ka dang sahram, ha bun ki liang, wat ba hi kai hap shah surok ba me shu tulop. Lei pynban ngi pynban ki ngi kum kine, ka jingkhong pisa be-aiñ, ba ka long ban pynhiar pynduh pyntip ïa ka jylla baroh kawei. Ka liang ka seng kam sngewtynnat, ba ka liang ka seng ka wan ne ban kynduh bad ki baroh ki village kane, hapoh Lailad, Majai, hapoh ka Sohra Syiemship. Te ngan buh ïa ka kot shithi ha phi sha hangne hapoh village ba phi dei ban implement noh ïa ka order kaba la ai da ka sorkar ba dei ban shim tang 200 tyngka. Pynduh noh ïa ka 500, ka 700 ka jingdon pisa. Ba lada kumta dang lap biang ka compensation, na ka liang ka seng ka wan ba leh ba tyngi bad khang snem ruh village ngi la pynkhang. Te katkum ka Supreme Court order ruh ba ha man ki village ki dei ban buh ïa ki CCTV camera ba ngin ïoh ban pynrung display ki trok ba kit ka ton. Ba kin ïoh ban pynrung ha ki display ba kin ïohi ba ka bad CCTV camera ruh ki dei ban long function, ki dei ban treikam ban ïoh kyntiew ban ïohi kano ton ki kit trok shi sngi, ba kano ton ki kit trok. Dei ka jingïalap jong ngi ka long ba ki kit haduh 30 40 ton. Na ka ton kit 30 40 ton, katba ka ti ton ba tam ka long jong dong, ïa jylla baroh kawei. Te lem seng kam ham ba lei shakhmat ba phi dei ban ïathuh ha ki trai ba peit ïa kane ka village ba phi ong ban pynduh noh ïa kane ka jingkhong pisa be-aiñ, ba jingkit palat pun duyong ruh. Ba kumta ka seng shu wan biang da ki spah ngut ban se ban khang ngut shuwa ne ka village. Te la sai shu ïa ka mo. Ni la peit ka spot. Dang haduh mynta ka trai ki dang lum pisa ka 500 hi dei. 17, 17. 500. 17 hi dei. Dang ki long ni phi. Ki dang ki kali ki ba khein mo, fine dei. Shim tu 1000 dei. Long ki dang ki kali pat ba biang. Light ni tu. Em, kata ka jingpynïaid hangne ba jot kim tip kata mo, hynrei katkum ka order hynrei katkum ka pisa hynrei ban shim ka long 200. Ban shim pai kata ka long be-aiñ phi. Phi i hi, mar balei ka revenue ka state shi kan leh. Mar kata ngi leh pisa ba lum ruh ka long la ïoh noh ka la si la si ïoh dei ïoh nong tang wei baroh kim tip kata. Mar ïoh nong dei ïoh dei tang wei baroh ïoh nong phi kata ka 500. Ba ki shim na 200, shim 1700. Te kaba tam pat shi ka leh. Te kata ka daw leh ka seng sukha. Ka sngewbitar hi ruh ban i kum kine ba phi i ha ka jylla jong ngi katne ka jingkyrduh kam, katne ka jingsahram ka jylla ka sorkar. Dei pyrsi ki kam be-aiñ, ki jingkhong pisa be-aiñ, ka jingkit palat pud, ki motion nangne sha Bangla. Te na la ka seng hi ka buh ka jingujor bad ka jingkyrpad ïa phi ba pyntip ki trai ba peit ïa ki village ba pynsangeh mardor noh sngewdon ïa ka jingkhong pisa ka long be-aiñ. Phi dei ban leh katkum ka order ba da kut, katkum ka order ba la phah, la bthah da ka government. Kumta i long ba la kam long ba shisien pat da ka seng ka lap ïa shisien to ba kan lei judge ïa kumne kumne ki jingkhong pisa be-aiñ palat. Te ngin ban seng ngin wan shisien bad ki phew ngut ki nongïalam, ki spah ngut ki dkhot. Te mynta shi ka dang wan tang shi lynnong tang la Sohra. Ni ka sel, wan hangne ban inspect ïa jaka hangne. Ban inspect ngi lah biang ba kam long ïa da kim lah ban ong ki trai ba ha, phi dei ban implement noh ïa ka order kaba ai 200 tyngka. Ban shim 200. Pynduh noh ïa ka shim 700. Te da kim lah kumta la ka seng ruh ka wan shisien ban khang to ne ka shisien. Shisien kata ba peit ïa ki trai. Ba shim ïa ki ma. Te mynta ngi dang liang ka kamera ka function ïa. Function. Dei ban don light. Ka long. Ka long. Te baroh shi katta ba pyndonkam kamera, pyndonkam cinema ki ïaid kumto ne ki peit ne ki screen display ne ki display. Display. Ka la display. Display ka? Ïa ka ton ni kan. Ton, ïa ka ton ni kan. Kat ba kpa, wan ma kpa. Ngi la lap mo tang ba ngi ju wan shane ruh. Ki shu don ki kali kiba bypass ïa kane ruh. Kim ju wan rung ha kane weighbridge. Te kum kitu pat phi ïa kumno pat kitu. Ngi la da lap da shakhmat te. Kitu te da ki la ïa shakhmat te. Ban sih ban ka wat fine. Sure fine te. Katno phi fine. Ïa shim te ka overload te. Katno phi fine. Overload. Katno. 2000. 2000. Ai ai. Mla se ban bak ban khang ïa ki kali kiba bypass. la ïaid. Kan ktah em ïa ka leit ka wan jong kiwei kiwei kiba mut hok de. Da ki la ïaid shakhmat em, ym lah ei ei, ma ki la ïaid trok khang jubor ki rat ngi. Kata ka dei hi. Kin ym lah phi ban rat mynta. Nang dei para briew. Da ki la ïaid shakhmat, ki la ïaid baroh ki kali. Ban khang jubor ym lah. Phi dei ban complain de, kumne kata. Phi dei ban buh complain ki na ka liang jong phi. Ngi pat. Don em pat na ka dia nangta na por transport ba kin wan check shane man por officer kin wan em. Don. Wan. Wan ki shait lap ne em ïa kita, ki shait pynpaw ne em ïa kita ki jingïaid trok pat. Em, da ki la wan, da ki wan ki, da ki la peit, ki la ïit, ki la don lang hangne de. Ki la i hi. Em ïa ki phi pynïathuh ne em ïa kita ki jingïaid trok pat kita kan ba ïaid lait mynta man ka por. Ka jingduhnong pat ka dei ka ïa state hi kan. Ka revenue jong state. Long da ki wan hi ma ki, i de. Ka ïaid kali. Kim jong ïa. Ha? Kim jong ïa. Em ma ki na stai di. Da ki wan ma ki. Da ki wan ma ki. Kali ba khot. Na lut na tei, la ka ïaid ita te sik sik. Te ne sumbat da ki trok ba ïaid lait tu bam ïaid na New Village ba na ka liang ngi ba ngi tyrpad ban ti ban buh ham buh nongtrei ban peit ban ap ba baroh ki trok ba ïaid ki dei ban ïaid ki dei ban ïaid lait na New Village ki dei ban ïaid na New Village. Ngi sa buh biang. Tai. Ka don briew sha. Ka don. Report ki, ba kim dei ban ïaid. Ba kata ba ïa ba mut hok ban ïaid. Ka dei kata. Kan sa jam ruh, lada ki ïaid kumto, kan sa ktah ïa ki nongleit, ki bym dei tang kiba export ruh, ki tai shnong, kiba leit ïa kawei ka bynta pat. Don kiba pang custom ka block ne no. Ka. Te, ta ma ka. Te bad hangne ka sngi ruh, na ka liang ka seng hi baroh kawei, ryngkat ka jong lang jong ka H&M East Khasi Hills, jong ka South Khasi Hills, bad ka H&M Sohra Circle. Ba na ka liang ka seng hi baroh kawei ngi la wan ban buh ïa ka jingthoh ha kine ki artylli ki bridge, ba hangne hapoh, kawei hapoh Tharia, ha Tharia Sohbar, bad kawei hapoh Lailad Bolaganj, Sohra Syiemship. Na ka liang ka seng ka la buh ka jingthoh, bad kata jingthoh ka long halor ba ka jingkit palat pud bad ka jingkhong pisa be-aiñ, ba na ka liang katkum ka government order, lyngba u district magistrate ka la ai ka order ba ha ka 10 tarik u Jymmang 2024, ka la ai order ba dei ban kit tang ka 2 ton, lei pynban ngi shem pat ki kit dong 30 40 ton. Bad kumjuh ruh na ka liang government, na ka liang ka government order ka la ai ka order ba dei ban shim tang 200 tyngka na ki trok, hynrei phuh na ka liang ka seng ba ngi ïoh ka jingujor na ki paidbah, ba kumjuh ruh na kito ki exporter, ba kumjuh ruh na kito ki nongkhaïi kiba dang sdang, kiba dang sdang ban trei ïa ka kam. Ki ong ba ka jingshim palat pud, ka jingshim be-aiñ ka pisa ka long haduh 15, 1700. Bad ka jingshisha, ka dor ba shisha jong ka government order ka long 200 tyngka. Hynrei ka jingkylli ka long, ka mih hangne ba jingsngewsih ka long ba shaei ka 1500 tyngka ka leit na ka 200 tyngka ba ki shim. Ka jingkylli ka long ba ngim tip lehse kane ka pisa kaba tam ka leit sha pla jyno jyno, ngim tip. Na ka liang ka seng ngi sngewsih jur bad ngi na ka liang ka seng ngi pyrem jur ba dei ba phi dei ban implement noh ïa kane ka government order kaba la ai, ka government order kaba la ai ba dei ban khrong tang 200 tyngka. Bad kumjuh ruh ngi ïohi ba kane ka jingkhrong pisa be-aiñ, ka jingkhrong ka 500 700 ka la long illegal collective, ka long illegal, bad kumjuh ruh ka long ba ka la pynduh ïa ka revenue jong ka state. Bad ngi katne ka jingeh ka jynjar jong ka state, hynrei ka jingshah ram, ka jingkyrduh jong ka state, ngi pynban ki dang mih ki briew kiba shim kabu ha kaban pynmyntoi ïa shimet, ngim tip. Na ka liang ka seng ngi ai, ngi phah ïa ka kyrwoh bad ngi pyrem jur bad ngi da byrngem ruh ba lada phim lah ban implement noh ïa kaei kaba na ka liang ka government order ka la ai, ka la ai ba dei ban shim 200 tyngka, na ka liang ka seng ngi dang, lada ngi ïoh biang ka jingujor na ki paidbah bad kumjuh na ki exporter kiba dang sdang ban trei ruh, na ka liang ka seng ka wan ban kloi, ka wan ki spah ngut, wat ban khang noh khyndai phew ki artylli weighbridge ruh ngi kloi na ka liang ka seng. Bad kumjuh ruh kumba ngi tip ba na ka liang ka Supreme Court order ka la ai, ka la ai ba ka la phah ïa ka order ba ha man la ka ri bad ha baroh ki jylla, ba ha man la ki weighbridge ba don hapoh ka jylla hapoh ka ri ba ki dei ban buh ïa ki CCTV camera ban ïoh ban display ba kita ki CCTV camera ruh ki dei ban long kiba function, ba ki dei ban long kiba ïaid, kiba treikam. Ym dei ban shu buh kai kumto, namar balei ïoh se ka thut ha badei weighbridge.